Halor karai bala penbena da ka ying bishar jongkari Bangladesh da ka barai peniap ya ka menteri rangbadu barim ke Bangladesh kata ka Sheikh Hasina menta kalak ban wan ra cing ya ka ri India kumno banrai bat ban jubab syaka Bangladesh namar ka Hasina hadu menta kalasa India nadu ubnai Agos cungusnem arjar arpsau Henry ka India kala aidak bakadang yai bishar bnia ya kanika kam hapo kapang jong ka an hapo kari bat ki jingkit kli jong ka jingyate kular ka kenhun bishar kabadon laingut kit khot kalapen bena baka Hasina bat menteri kampo yang barim ke Bangladesh kata u Azadu Zaman Khan ki don kiti ha ka jing penlong ya ka jing penyap ya ki beri pajba ha Bangladesh hadin ki jingyaki ki balane daki benai Henry ka Hasina kalapen mi ya ka jing persya na India dakabak kentaj ya ka jing long hok jong katika jing bishar kala batai ya ka ying bishar kum ka ying bishar bala shoot hok dak bak kentho baki jing keno persya ya ka kim don nongrim haba penpau ya ka jing long ba jenjar jong ki jingja kala penpau ba maka bat ukhan kilale dak ka jing suthu bat kila persang kumno ban penduna ya ka jing du bat ka jing yap jong ki mensim brio kala banjur ngiladu ya ka jing sensyar halor ka jinglong jingman Henry ban penpau ya ke balaja kum ka jingsha thombor balat mulupa ya ki nong shong kalong tangban pule bakla ya ki jing shisha dakaba budak ya karai kum ka banno silyang bat kumno tangban yo nong hakka kam san hima sima ki jing persang bala penmi da katnat kampo yeng bat katnat kambari hadaka kila kentu ya ka New Delhi ban penkeriano ya ka Hasina bat ya ukhan klem da penslam shu kawai na ki jing perbena jung ka sarkar Bangladesh kalaong bakalong ka bom ya dai bat ka ba penjak buram hadu kata-kata ya ka hok ya kano kari ban ai jakari ya kini ki breu ki bala syakrai penrem namar ki kamrunar persya ya ka long breu man breu ngi kentu ya ka sarkar India bakan IT mardor ya kini ki arngut kinong syakrai penrem syakibor sensyar kari Bangladesh kadairu ka kamram an nak benta ka India katkum ka jingyate kular baladon lupa hapdeng kini ki artli kiri kibor kari Bangladesh kila banbiang batong bakala deban IT ya ka shithi diplomatic notes how benai disbar jong usnem baladep hakaba dakaba kerpat tikina ya ka India ban penpaino ya ka Hasina katba ka India kalakam bakala yo ya ketika shithi Henry kalakiar ban kren pajba halor ketika benda katba ka jing penbor kan nangjur unong ai jing mut an jong ka Bangladesh u Asif Nasrul ula penbena baka Dhaka kan sapha biang ya ka shithi ka ba penskem ya ka jing dawa jongka ban aitino ya ketika kam ula kentho ru balada ka India ka dang yai piteng ban pensa ya ka nong peniap brio te ka India ka dai ban suthu baka dai ka jingele persya ke Bangladesh kal ai dakru ba unong ai jingmut jongka hakaliang ka jingya dari ukhalilur raman unsara ya kani ka kam haka jingle jingo jongu sya India kabala ban penlong ya kani ka kam kum kamat kabak kong santam nak benta ki jingya kren hapedeng ki arliang mamla